ngilapoi siya kabakut jong ni usnem ngilapoi hau benai ubakat du benai December ni benai no opera ka jingkali ka longpat ngin le ayu ha uni benai hatu fila duain ngin le ayu ha uni benai ni fila don lupai kata ka jingmut bau ni benai udai benai ya ka bangin le kemen ngin le smultanat ngin le snobha ngilaya plan lupa kuno begini di ngin bam ngin lechta ngin lechta ngin ya kut berkita ngin ya le kumta gi bopon ke tangba mo ka jingmut ka dai be menya sha menya le kemen hato fila ju duai hato ka dai sha kumta tharai ya ka bangi di ben le hau ni benai tang namar ba ka perthai ka le ya kata hato ka dai ngi ki banget ru ban le ya kata uni benai ba kumno ha ka jing sha uni benai ba khat do jong kane ka snam hato fidan ya kata ka jing snow bang hab le no something different naning ha man le no ga ai ka ba thmai how ni benai hoi ma lo snem ka ni ka por bang ni di ni bam ni le ka man ya chni stai ni rung sing gi briu nga kwa bnong fi kata ka dai ka jing le ka ba man shwa han rei prakhat thmai no amanta hato ka dai ne am ngi bang le kom ta hato ya ga ka prathai ka hikai ya ka ai ba ka prathai ka pani hato nya bot lang kom ki bangai kata ka dai ka jingkli ka bang kwa ban kli ya phi ka ne ka singin le ayu haw ni benai mereka snow ka mangarang duai nga snow bo trai u hikai baru ong ni ka we ni benai ya ka bangi haban shong ban duai ni benai ya ka bangi haban bet ni benai bangi haban pelut ya ka por ka jongi u blei u ai khnang ya ka ne ka shuti mdei bangi le snow bha mdei bangi nya le kemen lang bat ka ne ka prathai bat ki jihikai jongka bat kita ki jingle jongka gidan ki certain days sagasnam ya ka ba ki jubo na ka banta yano ka sautrik jong February ka di Valentine's Day kidon ki Father's Day kidon ki Mother's Day kidon tagi day gide boleh Father Day tang po utau benai se boleh tang singis Father's Day boleh Mother's Day day tang singis kita ki jingle ki jong kita ki Children's Day ke day tang singis na kwa belong e fi ni ki day tang ki lat ki ban shuyo bani le snobha Valentine's Day bani le snobha ki samla mele yo bani le snobha ba ne ka perthai atau don jing hai tarai ha ka ka Valentine's Day boleh fin e ya ka samla jong fi fin e tang ha ka Valentine's Day bor hisnam fin la yo nane fin e to pa jong fi tang ha shi sin jong ka sngi nane shi sin shi snam nane fin e ta ka kme tang shi sin snam fin le buram mi ka tang shi sin shi snam kwa no fi gini gidi gi kai jong perthai banga snau ni benai mentar de benai ya ka ba perthai am bo soitan ni upun bon kami ki breo ya ka ba ki kin klet ya ka ai ba ki dei ban le nga snau ni benai jong jing doai ni benai jong jing bet la da fim bet how ni benai am la da fim bet ni usnam but mai du usnam jong jing at tala da ngim bet ka jing doai la da ngim bet how try ban ai ka jing em ban ai ka ta ka por ka jong ni shau try bun sin ni ong bangile nam tau try re bun ni le sngobha nam tai la de ni thiet iki nam tai la de ngi di la de ngi ba mi la de mdan ai na kam tau try wat ong bangale nam tau try nga kwa ban ong film dan kum kata kai ki bangile ka dei bi tang ban shio dau ban le sngobha baka ba bal ke thu ya kata ba ka jing le sngobha la da ka dei ka por ya ka ba ngingin le ya ka ba dei la da ngi le ya ka ba dei ka piang enri la da ngi le ya ka ba mdei pat ka long le noi ka khtin jo blei ka ong kum ta ka ong la da ngi puli hang ni ka por na ka shiti ka ban nang kong sha ki koren gal nong ka shi po pol ong kum ne ka an puli ne ka khtin ka jong blei ka ong ne ki baro ki long ki ba dei yang hanri ki baro ki long ki ba mentoi ken ki baro ki long ki ba dei yang hanri ki baro ki mtai da shupa ji i kum ba dei i kum ba ka biang hanri kam mentoi ba kam tai tadeng tanga snow bo trai bo ka don ban pen snow lang ye fi ka ne ka sngi bo neu benai December deu benai jong ka jing le snow ba neu benai jong jing duai ngin duai ban ai ngo nado January hado menta ublei ulale ayu ngin ai ngo ngin ken mau ya gi ai baro ka ublei ulale ka jing jungi bagane ri ka por ka bangin bet ru show ublei ya ka bangin duai ru bo neu snam ubat thamai unlong usnam jong ka jing at la phim bet au neu benai wat khmi lenti ba phinyo ya ka ai ru hau neu snam ban thamai mo usnam ba thamai du snam jong ka jing at
Tala pim bet usembai hau ne ubenai mar kani diga ayom jong jing bet. Fin bet aga jing duai. Ngasngol da pipi duai hau ne ubenai bor ashi benai. Lashim snam am pinu I ga kamma jong blai. Wat duai lashim snam mar lashim snam ka diga por ot. Kam dei ban bet aga por ot. Ka por ban bet ka don laga jong ka por ban ot ka don laga jong. Te menta ka diga por ya ka ba ngingin bet. Ban habang ibet ke jing duai nganget pini I be ya kamma ka jong blai hanu snam manwan dan apreng jong fi fla apply ki kam shibun fla tap shibun ta ki kam ndrai pim yo nganget la pi duai hanu benai invest ka por fi ban duai puli ki tin jong blai sha jinget hanu benai fini ya ka ka bu blai mle aga gm ka jong fi la sim snam ka kam kan sawan ka fi duai nganget la fi la angnot ban yo tau life partner nganget sim snam pin yo la fi angnot si sha ban yo khon Nak kwa ba dong fi invest duai hau ni benai. La shim snam pin yo khon ba ngangai. Dan apreng jong fi badan ki jing angnot. Ba pin le e kata ki jing pule ke jong fi chata sta. Nak kwa ba dong fi invest hau ni benai. Fin yui ya ka breakthrough hau ni snam manwan namar uni du benai jong ka jing bet. Ka babal ka ong kata ka don ka por ya ki e baro. Ada ka dei ka por fi ben duai fi le asgob ha. Pinum yo ye. Tading ta kani ka por. Nganang yalap begini kisngi kalong ba ubriu biet palat kam start ki dikhiu ban ya ubriu udikhiu utip ya ka por utip ya ka ayom lada ka dika por jong ke jinglom ka ayom jong ke jinglom ulom yi to ke jingbam lada ka dika por man song thai utip ya ke ki ayom rengi kum ki briu tang tengim tip ya ke ki ayom ki bakum no ngi im kum ju be baro sisna baro khat artli ki bana ngi im kum ju Dengan snow bang ni benai ulong kam kerpang. Maka babal ka ang wal abeng in pensriem re rangkat bagani perthai re tolong bi belapen klador no. Ila dia nagani ke perthai. Kan ma wanong bot ya kelenti jong syaitan bospen. Thame kai de ye jong gani ke perthai. Ben peluk san kai ye ki bam dan jingmot ru am. Ni benai jong jing kemen. Ni benai jong jing pelut ne banya di banya ba mi le snow ba. Ni benai jong jing duai. Kata ka dei ka putra Ukraine nga ngam tep ya fi Ukraine kom no re nga snow kom shakri jong ble ra file kata fini ka kamba hom ni snam ban sawan fin sai I ya kom no ble prosper ka jing fi un pen kharoi ya fi un da kar khu fi un da pen man bha ya fi but un da pen sai so ka jing jong fi duai ba un snam ban sawan mata ka por fin duai ble pen kam bor ba ro ka jing jong fi un pen slek ya fi un pen dap fi da ka ding da ka bor un pen dap ya fi kan da kata ka jing pen slek ka batmai ka jing em ka jong fi duai nu benai jong jing duai kwam no benai fin shakri ublai benai fin IT lut yal de hau trai benai jong jing sha jing yet ding na kwam no fi uji suru dan khat angut kisenran rewei na ki kisenran u shat kala ngas no nu benai wa khat ar le se nu benai u shat kala ni utrai ni shat kala ni uji su baro shi snam le em reu blai ha yo ba hau nu benai ne Ngi phai dien no blai ki kun kan thai ki bon na kwa amno ngi fi fidang satti sumar bha uni ubnai u balong very dangerous na kam ta jong fi ki bidang satti kan ma bu saitan u kwa ban penjat ge jing im ge jong fi how ni ubnai la si mi pa jong fi ki nam sha fi ki wi ki banai ba fin mi miet reu ni ubnai kin sha fi mi miet ha ka kerteng ge jong blai husiar na kwa amno ngi fi ka perthai kala jat palat ka perthai kala sneo palat shong hayeng duai Wadum shang sharum shaneng banyarung ying parlok parajor jong fi shong hayeng duai pin sa I ya ke jingkar khu ke jong blai hanu snam uban wan duai na ka benta ka ri duai na menta ka yo ka kot duai na menta ka sanchar ka khadar duai na ka benta kinong yalam ki jong I duai na ka benta ka ni election ka banwan duai ni benai jong jing duai ka kwa manong fi wala fi bet hanu benai badai ka manong fi December ni benai ya ka bapin bet benai badai ban bet ini bet ya ke jing pli kita ke jing hang hanu snam batmai wanum bet lashim snam wanum bet ka por fi lashim snam ka de ka por tamban ot manta ka de ka por fin ben bet ya ka por ke jong fi ban puli ke tien man duai ben sha jing ira tra train per khui fi ke sngi manta ngai un ai bore fi ba fin no mi per sriem le ba ka perthai ba fin ya le sngo bhai le ba ka perthai ben ya di ben ya bam ka tien jublai ka ong ka ta proverb ka ba arfway ka khat ka ba khanyo ka ong uta ba it ya ka jing sngo bha un long ubriu baduk tada wa ju it ben sngo bha bi le man la ka sni ki jong ka perthai ba it ya ka jing sngo bha un long ubriu baduk
Bun ki beri hunu benai kin seilut barak hau benai Januari kin duk kim dan pistachio. Fa banong ifi. Utau bu iet ya kawan mai ka pniang unum long bo ruspa. Kada wanum iet ya ka ye jong kani ka perthai. Yo ba wan ubnai uban sawan. Ubnai January February fin selong pat ki beri ki brok ki baduk ki bakerdo masla seilut hunu benai. Nu benai juga si skor ka kwa banong ifi. Wanum ibot ya ge jong ka perthai. Bot ya utrai. Ngin dua yang ka por man ta bo blen ai fi ka bor. Ya ka ba fi la ke man bet. Ya dong jong jing em ge jong fi. Hagi jing duai, hagi jing sha jing it, hagi jing pun kre. Ya ke bo blem le au news nam uban sawan bet ke por jong fi fin yo at bet 4% in the duai. Try ni ke por ngadap de jing command ni sungo bo cry ma try ma ai ni ke kubor ya ka bang yo ben kren ni ke kon ke jong me try nga duai nga de ker khu ni ke kon ke jong me. Ba ke long ki breu ki ba ko ngu ye ke tien ke jong me try. O ne ubnai ba kin IT no ye la ke jing em ke jong ki ko try hagi jing duai, hagi jing sha jing it. Hagi jing pulut por ke tien ke jong me. Hakita ki ek jing sngo bha jong ne ka perthai man pulut kai ya ka por man ya pen sngo bha kai ya la dia bat ne ka perthai ka bam dan jing man toy ai ru am ka bam dan jing tei ka bam dan jing man toy ai ru am ai bekin long ki breu ki ba start ke invest ya ka por ga jong ki bat me ablai ka ne de ka por ya ka bekin bet ya ka jing im ga jong ki but try nga ngek begini ki khon jama ha ki pen ko ngo ya ka tien ga jong me ne usnam ban wan ne usnam jong ga jing play jing khang ne usnam jong ke jing kerku ne usnam ban wan ne usnam jong ki ek bo phala bo blame le ji im jong fi la ko ik tien ke jong blame ni ya ka kamba jong try wanum sngo ba ba ka perthai ong try wanum ya ru rengkat bat ke ne ka perthai rengkat ba ki jing kai ki syukur jong ne ka perthai ri to ai ba fin ya rengkat ba do try un kerku fi try ben sle fi la ko ngo ik tien ke jong blame kadang ka por ki baro ang tien jong blay bang sngo gani ka por fin bet kan poi ka por lesim snem ka por jong ka jing at baro khan artli ki benai la fila bet how ne une benai baro shi benai baro khan artli ki benai jong hajar arpulai kan long be tang ka jing at ya phi utrain ka khu fi un pen sla fi un ai bor fi un pen kamru fi hagar teng jong jesus ne duaing ka khu amen but amen trai le kamba fi ngai pulut di kapor ke jong fi baro hagi jing duai ham ne ubenai trai ko kui fi un pan sla fi un le shi bol ki kamba kuli shi bol amen